Banga aingo yo play hagani kapor banga lala ikaban wanra biang ikini kichingi kai. Manin gising ala ai gitu ke introduction na ni jinkren lamprang. Kaba khamjrong na mga kwa finyo I bahabo play ukhat aga Bible yikitu ki jingkhawai niam. Kaba mut kine bar khat kidei bo play udei busngotunat yiki jinkemen usngotunat yiki aka kaba le kemen aga jingshakri. Lala fipuli na ga Bible pinyo I sipon ba ublay Quran iki jingkhawai. Tingala dep Quran menin bat nga aingu yo blay ba ngangay pila yo jingshai kat tu bat nakani ga sngi shikman ngan hikay fi yakiniki nyaw to ligi jingkhawai niam jogi khon Israel bat nga kwa ngan Quran khamsuki la si khambania nganum ya stat na magidan nyaw to ligi jingkhawai niam jogi khon Israel. But haginiki nyautali kijing kawai niam jong ki khon Israel. Nga nitho ifi nakabenta jong ki katugan ni ki brio. Ki bam la khamyo e kijing hikai ka babyang le se. Dan preng jong fi film dala e ban puli le se haki jing puli jong fi. Lani fi don na jaka ki ba film da tip e yakiniki eki bedon hage testament ke berim bat kumno ba lawan rae kapat hage testament ke betamai. Tinga kwa bangan hikai yagani haga bangan klet langi kata kenang ba mafi ki ba tip lani ki ba puliru pinyo jingman toy bar kitu ki ba mla setiaban snothu yiktien ki jong play haga rukom ka ba khamsuk ru pinla banyo shaika nakata ka daw nga kwa fini aisha ngan hikai fi khambnia khamsuki yagini ki nyawtuli ki jingkhawai niam jong ki khon Israel kenang bakan dalong ke jingyo I jong pi ke besyai kedar bapinde yo I ya ke rukom sekri jong pi bapintip ya ke jingmut ke jong play bat ke jing mayan jong ke jingbu bet ke jong play tinga kwangan sedang biang yang ke jing hikai nadu sedang menin ngalakta itu ke jingkhawai niam jong ke jinglai bat ngalapen I fi hang tu kat ni andre menta ke singin sedang biang kenang mangan pen I fi ya ka khambnia shushu kenang bapin sngoto naman ngine ya kum ka ni artli ki jing khawai niam jong ki khon Israel menta ke singi fi da fi puli ki jing khawai niam jong ki khon Israel kawai ka bapin ngo yang ha ka Bible gede ba ha ba fi puli ki tin ke jong play ki ni ki jing khawai niam finyo iba hadu katno ublay ulabo yeki aka nadu gani ka por ka jong ki khon Israel ka bigi shanga Egypt hadu bagin na poi sharikanan filap ba ublay uda iet palat yangi ki bedan mentah ke testament ke betamai lani hagani ka ya jong mensim khot ka ya jong ka jing ayai bangila man sngoto e ka jing tumu ka jong blay dakabo blay yala magi khon Israel nang tay nagari Egypt shadu shagari jong ka jing kular fi ikini baro khat kini ke bo play ula bo la pa kum ke serngiu kabalang symbolic la ne kabalang tanggadak ka ba play ula bo ika ya ka ba kan kala long ke aka ka ba shisha haga testament ke betumai la fi puli ke Bible kum haga jinga day ba ke tabernacle fi yu ikum no bo play upen I ke to ke tabernacle kum no ki khon Israel ki shekri ban pen shai kum no bo jisu long ha no guru kom ke jinknya ha no guru kom ke ta chaka ka bekentang ha no guru kom ke long ke chaka ka bekentang tam kane bar khat play ule trang ban pen I kum no ngi mentang in sngoto ke jing shakri play bat ke jing kai ye ke tabernacle ke dai ke bnya ke dai ke bjuleu ke dai ke shai ke dai ru ka ba shai ke dar bangin yo I ye ke jing long ke jong play ke jing dai ba ke jing pen ye ke jing ke jing tendrai da fi polish show na ke Bible kapag snot na palat bangan kran fiang ni gday let's say hagani ke jing puli ke jonga let's say snap hai ni kitin ong hagani ke jing puli jonga yikini ki nyau to le ke jing khawai niam jong ki khon Israel ngayo I ni ke jing shisha ba ta gday nda fi snot kho yikini ki nyau to le ke jing khawai niam jong ki khon Israel pen shaib ha ya ki even lani ya kita ki jingja ki ba ublay un sa penja
let's say ki bala dep ja bat ye ki ban saja hadu ko bakut jong ke jing im ke jing ki betwa ki kitab jing pen pau but dai na ka daw ka ni ga dai ka ba kraw palat ka ban pelong fi ba finum klumar Rei bevinsel ku shai ke ega ban ja ke ega ban saja bat kum no kan saja bat ke ega bo ble unle bat ke ega ba ka ban saja ha ke jingle ke jo ble nama ula pen idu pakadur ha ke serngi jong kini ki nyau teli ki jing khawai ni am ki khoni sel na ka daw ha ba ngekrani ni ki jing khawai ni am ki khoni sel ngkhwa pin shai ma nama kidan kumba ngan ong kumne kidan kumba southly Singap ha kidan kumba southly kini ki jing khawai ni am kini ki bala dep ja kila ja ke testament ke berim kila dep jaru ke testament ke betumbai but lightly na gini ki jing khawai niam ki bang apen fi ki dei ki pampat ja ha ke testament ke betumbai what la da ki jiu kila practice gini la de ki hajar snem mensua the day na ke tau nda haba ngakren gini shai bahai gini ba nda haba ngapatai lut gini ki nyau tu ki jing khawai niam jong ki khol Israel pensayo I ba pinum kulumar ke ega ban ja kumnukan lanukan ja ke jingrong no lanukan ja ke jingwan ke jong try lanukan wan ke jing bishar ke jong try kumnukan ja ke jing sinshar ke bishar jar snem hang me agi nyotli jong ke jing khawai ni am ji khon Israel ki bo play no po ye ke rukom ha ke testament ke berim kan se rap if you vincent hopat ya ke ega bo play usle ha ke testament ke betumai na ke daw ngakwapin snap ha Pelek jingmot bot ini ke jing hikai kanya rap vi babinom klumar haga jingshakri blai ke jofi namar hagi ni skingi klumar palat sngap ngan ong fi ni klumar dan giba ong ba ke jingrong no kanja shwa jong ke jingjin jarba dan giba ong ke jingrong no kanja hapadeng jong ke jingjin jarba dan giba ong ba ke jingrong no kanja hadin jong ke jingjin jarba but dai na ke daw kum kini ke jing hikai giba ngi khat eka ke pri ke mid but ke post rapture nga khwangan ong fi hagini ke por pinum klumar gini ke da fi skoto ye gini ke nyotli yijin khwai niam jong ki khon Israel tangini pet biang ye gini khnama kan shai fi nama menen ngala kren ngala khle lang tang khndia nama ngakren bone ki jing khwai hare mentang skingan let bet shigini ki jing khwai niam jong ki khon Israel nga khwangan peni fi hangne bagadon ka kidan nyotli ka banin kong kade ki jing khwai niam jong ki jing lat ka baar kadai ka jingkhawai niam ka jong kpu ba khlem thiak but ka balai kadai ka jingkhawai niam jong ki jong sot ning kong ka ba sau kadai ka jingkhawai niam jong ka pendikas ka ba san kadai ka jingkhawai niam jong ki turai nang ta le se ka jingkhawai niam jong ka jing ma ka jing map ka jing ka taka atonement ka jing map ai ka jong blai ka jing seal spa ka jong blai nang ta de ka jing khawai niam jong ki yen trap lani ka jing khawai niam jong ki tabernacle but nda habang ala batay ni shkhmal kan sirap ipi but binum ke gini pet menta gini ki ars ngi laisngi baru play un kur khui fi lengba gini ki jing hikai to tong ini pet ningkong gini ki pol biang sa sen yakni namar ka ni gini ka don kam tam ka bang kwa nganda hikai ba fi hadian bagi khon Israel ki shongbrao po Egypt south part life usnem But din mo play say no eki nagri Egypt uang kumne nganda puli nagi kitab Exodus. Balenga puli biang kanama ni kai biang ifi. But nama kani gede bang ada kwa ba pindi shay. Nama la da fi bakla lagi ni nyau tu lagi jing khawai ni am. Pindi shakri play gum no gum no ngani tu pi bin poi jing lumar. Re la da fi biang lagi ni jing khawai ni am. Pindi yo I ha ka testament gum tambai. Kan ya rap ifi fin so to gum no bin shakri. Tong ini pet ye gani. Ha kani jing khawai ni am ke jing lat jing khon Israel. U play de kren shay ba ha ka sniga ba ken sami no na Egypt. Hadien ba gila shomrao khambon snem. Pi punena ga Bible u play wang pinle igini haka kitab Exodus kala nang ka bakhat ar ka bening ko finlap igini jing khawai niam baro de haka kitab Leviticus kala nang ka ba ar pulai na do khat ka saw teter ngin se pet yiga tashidin hada tangini pet shiwa igini jing ja kumno ki le ki khoni se be ega bo ble uong haka ni kitab Exodus kala nang ka bakhat ar tanganda puli ba utrai ula krena Moses ba do ara nagari Egypt udang ni ubnai ulang afi ubening kong naki penai ulang ipi ubnai bening kong jong besnap fi de fi puli gini upa shimi tu ulang berat ban peniap ye utu ulang berat adem bekila eksameni u kat saus ni
But I kapor jan me kin piniap yu but I snam jo kin ta gshauka jo yeng. But nang ta den bela dep igini kin saya bam mi tu do but nang ta kinu pen saya edu minsta. Do nget pila shai kita ngakon penifi. Yegani ke jingle la nda ba ki bam igini la khot ka fees. La ni ke jingle bam jing la ni ke jingkhawai jong ke niam jong ke jinglai. Balai ong ke jingkhawai niam jong ke jinglai namaru play igini ke sing de bi puli ha ke khot ke ba khat lai jong ke nang ke ba khat aru ong ke ta ke snam ke selo ke dak ke fi ke yeng ke bidan ba ba ngayo i ke snam ngan ya palat de fi. Balai ong ya palat namaru play unum ya ha ke tu sing ban peniap iki Egypt nado u siem ado u mrat ado mrau iki bekaling kong but ha ke tu sing u play uniat palat iki yeng lani un Passover uniat palat iki yeng jong ki khon Israel ki badan ke snam. But snap ngan penifi na do besnap. Kani ke bang kwa ba pin shaiba. Fi uniu penai ubo blay uang ne tiu trau la krena Moses but Aaron Egypt udang uniu penai ulang fi upenai beningkong lagi penai ulang fi upenai beningkong jong snap. Uniu penai kat ko uniu penai ngilap ude penai abib. Aga chat bilisal. Wat hangiki bapure mentada gini ke kalenda ke government kalenda ni shimi gini ke kalenda haka bangi ni yo iba u January ude ubna beningkong ke government ke shimba u March ude ubna beningkong. Hede haki jiu ubna abib ude ubna beningkong. Ubna uhaba ubna April shiteng no ubna March April. But nga kwak at panifiya ni ko pa pinsan to balay bo play uang yaki Israel. Uniu day singap an pulibyang uniu panay ulang api ubaningkong na kipanay ulang api ubanay baningkong to snap. Nga kwak nga para bora bang puli ka Bible. Nga kwak pa pinti baka ega bo play ka testament ka barim udah plan ni gani bagandai ka bakraw palat yang i ka testament ka batamay. Nakataka daw shashkor nga ngan panifi. Habang puli gani lanang ba khat ar gid khot ba ar na lap gani gi jingshisha ba ka banin kong tam wat ya ka kalenda jung gi jiru u play u pen kalalot ba usdang tmai nang ni dapat ba kita ketin usdang tmai nang ni na jing mi jong ki Israel nari Egypt bara khot ka ba tmai ka sedang nang ni nakita daw kwa ngandai kta biang ini ka jingkhawai niam juga jinglait namar kadai ka ba dangam tam kata kadai ka ba ningkong tam kadai ka ek ka belang ngan ong gumno kadai ka ba thamai palat naki ek bra hagni gisni ba play un saino iki khon Israel u play u pen thamai na dang sedang nadu benai thamai nadu ka tarik ka thamai nadu ki ek ru kalang ningkong ka ba ningkong ka ba ningkong ka ba ningkong ba ang ka ba ningkong ka mot kadai ka jings dang thamai ek bia khon Israel nadu ni gisni kin dang thamai ek fi ka ta ka ka bang kwang ang fi ngala pen fi menen ba ka ni niam juga jinglai uyap utulang berat riu khat sausni eksamen bahayu bada ka jingyap jangu ka snam kan jaw badan ta ga shaukat but daga du snam ka utulang berat ka jingyap ka jangu ka yada yeki million ki khon Israel hari Egypt fi ka ta ka bang kwang nang fi ba ka niam juga jinglai ka tel ye ka jingyap ka jangu Jesus Christ. But abaga tell you getting up to Jisu, the Hwat Finu E Hagabakan Chamansi. Getting up to New Langbrat, we up a Kapor Janmit. Fill up about Jisu, we up they Hagapor Janmit. But they negative dow, keeping up you hadn't cut Salsni, Hagapor Janmit. Kababu kong ndala no gasni wong hangni hagani kitin ke jong play gong wong kumno ka khat ka ba Henry wong tori uru adu khat Salsni jong adu khat sausni jong utu pipule nang ni khat bandri utang anda pule ba to ri uru adu khat sausni jong nubnai bara ka jingilang jong pat ba Israel bro kini peniap yu hakabala janme pi ka taka dega bang kwang nang bi peniap yu lang bro ka pol janme uchi suru ya ka pol janme fi play le klumar ban sipa uchi subun ya podang step ni stek me ne uya ka pol janme But pinapulinang ni uplay udapu igani ke jingkhawai niam juga jinglat bahkan jatik aga porbu jisuwan jing ni ke pertai hadin ni jas nam do jisuwan uplay ulapu ulapa ni ke dur
nga krene figi ba bang ju khamyo sngawi gani ga chingi kai nga khwafi ni shahi kita ba pinum klumar ba pinum bakla ga ba pinsul tho ya gani ga jingkhawai niam na ma gani ga jingkhawai niam kin pun shai tek ya ga jingle ga to blay ha ga testament ga tamai fi nda haba ulang bran uyap nda haba ga snam ga jaw nda lata ga ga shauka nado ni ga sngi kan sedang ga jingem ga tamai ya gi khol Israel baru play udah ong uni play ulang ya pi peningkong kani ke snap uni play ulang peningkong jong snap kapamot ke de jing sedang ma jong ki eke ngan krena ka bagin jaman se ke jing yap jong jisu ke jing sha jong ular ke ding ke jing mi ke jing yap ke jong ngan ong ne ke jing wan ke jong jisu nda bu yap nda habangabel mapingi mat ke jing map e jong da snap ngilat na jingyap shadujap ngilat na pop but na jingyap jo ula bano i pop ko jingi but ka taga de ka ningkong tam na jingem ko jingi na ka taga daw ka bible kang unu ang city shi ka ba arki karin kal nang ka san ka khat nyaw ang unu badan how jesus christ ulang jing thaw batma hakmi ki ek berim gila dono hakmi ki ek batma gila jalang na ka taga daw ka kwangan ong pi ka ni ka par ba pide bin snow tho ye ka ni ka jing shisha haba ang jing snang ka beningkong upnay beningkong ketarik ka beningkong kesnem ka beningkong haba ki khon Israel ki bam ye ka ni ka niam to ka jingla na khwa ngan ong ifia ka ni ka por ken mau ka jingshakri blay jing ye ka tang khwa ngan na kren baha dan ki blay ki shakri blay ki bang ngingi long kristal na marbala khai ngi ka yeng kristal dan ni beliau bang ni syakri uplai tena marba ngila dan ni pa jengi pa belong kumtai parat jengi belong kumta kemi jengi ki department jengi kita ki syakri kumtai tra tena kata kadang ni sedang man syakri uplai nado uta kapor ban ni desnang serang ni kita andreken mau uplai dan pateng parat department ne uplai sedang ni kong ki ek bro dai na niam jaga jingla dai na jing yap tu ulang berat dai na jing mi snam go jango sedang ni kong nang ni hadian bagi mi no na jing lang brau na Egypt kada ke sngi kabadai balila ay kertangi gani ke kitab Exodus ke kren jepang ke jingyami patba ke jingyami no nang tay na ke jinglang brau south spot life snap ke kren ke jinglang mensiam jingi baladangi ong mangin syakri uplay ni haban ba mangin yam ke jinglat ban mi no na ke Egypt ke bakin japertai bangi de ban mi no na ke jinglang berim bangi de ban mi no ke Exodus ke bakin jaman sim ke jingyami patba ke bakin jaman sim ke jing map ke jong Jesus Christ de ke snam ke jong bahagi ni ke sngi haba pi pudiang yo Jesus haba pi mat ke jing yap ke jong bana pi nget ke jing sha ke jong bana ke jing mi snam ke jong da ke jing nget pi shim ke snam ke jong bakan map ke pop ke jong fi dai ke ta ke sngi ke ban ning kong jong ke jing shakri blay jong pi kam sedang na ke jing her pateng na ki parat patamen kam sedang na ke pidana ke niam ke balang jong no kam sedang nang no ke jing shakri blay ke sedang nang ta ke sedang na ke niam jong ke jing lat bat ke sedang na ke jing mi no jong ki khol Israel nang tai na ke jing lang marau na Egypt biday na ke ta daw pi na puri ke Bible mas ngutunat babangan pen ifi gani namar gani gani ke khamri ngai gani nga sha ikai ba namar banga ngat gani fi gani ke jing mi pat ba la pi puri na ke Bible fin lap kumni ya gani ke jing mi pat ba la khat kertang gani snga ba nang ni fin sa shai ngan pen ifi gani pet u Petra sabu kuran gani u angumne pinda puli gani angumne snga ba ngan puli na ka kama apostol nang ga benyo kama apostol nang benyo na ka khat ka ba tangan si puli no tang na ka khat ka ba lai benyo ter uni ulang ta Moses u bala anga ki khon Israel u blain pin mi u nang itu pa fi na plen ki para ju fi u ba kumanga uni ulang ta u bala judan na ka bala na ka riklau lemba u ta angel u bala krena u hau lum sinai ba lemba ki pa jingi u bala pdiang ki oracle ki ba im ye ka ban IT patanga pi hangi fi snap men pin fi ni tin u angam ne trasa ka khat lanang ba nyaw khat balai pu prawang uni ulang uta ubajudan na ka balang hagari khlau fitep la da fisngo to beleng na ya jana igene namar hang ni finio ka jing shan shimon blade ba khraw pala hang ni ga spa ga khraw jong jing tip ka ba mayan ya ka jing mod ka jong blay haba blay say ga jagri Israel nagari Egypt ba haba ki yamino la anga ka ktin hang ni yo kitab Exodus ka mod ka jing yami pat ba hang tai hakikam di apostol ka
puli mentani fi kalau nak menyau dekat balai pura upitras upenan kam ya gani gijingi mi pat ba uang kabalang agari klau balai uang kabalang agari klau namar kabalang kedai kebadan nadu nang ni kektian church kawan na kektian balang kawan na kektian Greek tembrai kabamot ecclesia kamot they call out once or they call out assembly. Well, it's no enga penan kam nagtin English. Naman katakan siya yung figikat tukat ni. Habaw Peter sa penan kami kabalang riklaw ukren ya gitu ki kon Israel baro gitu ki million tam. Ya kabang itip nagijing to bagidan million tam. Ya gitu baro khat ki bami nang to na Egypt hagani gisngi jang niam jang jinglay. Nga khwangan ong ifiya ni gapor ba pinsel to yakani u Petras u ong kabalang nga riklaw balay ong kabalang nga riklaw na magkaktiyan balang kami nagkaktiyan iglesia kapamot kita kibalami no naka eke barim kibalami no nagataga jinglang barim bat kilaya ya lang makilaya dan lang bat pi ngi yang ini ngi penlang balang ngi briu ki barung niam ki barung tok teng ngi register ki badana gitu ki balang bangi ong iladan ka tad balang bat ngi penrung ngi briu bagi long stande hangta reken mau ya ki briu msim nyau kum ta hagen ngi bible ya ki briu ki balong kristan la nyau ya ki tanga ko bagi nong rem ka kadai ki balami no nag jinglang barim Kanu kanu jing mi no naga jinglang barim. Pila mi no naga taga jinglang barim jonga pop. Pila I no naga jinglang jonga pertai. But pila mat ega snam ka jong khulang berat ubalang Jesus Christ. Ya kita ka jing mi no la khot ka balang. But ya kita ka jing mi no la khot ka Exodus. But hang ni kaniam jong ka jinglat ka sedang ka bamut bangin hap ya ka bani kendu ningkong ya kaniam jong ka jinglat yin hap ban kawai ka jingkhawai balai khawai nama ka jingkemen ban mi no na ka jinglang merau ko bala sishong merau ko bala jinjar ka bala kordet ka jingkemen pimtip ka jingkemen ka bakraw haba ki priu ki kala ka bamut ka jingkemen ka bakraw haba ngaban mapingi yo mat ig uniu kolang berat jong ka jingyap ubalang Jesus Christ badaka snam jong map no ka pop kabangingim la syo ban siyo kabagaram jong ni pop kabangile malagasni kaday kabangim la syo ikaban sana khmat jong blay ni shong maraw ka pop satanu te maraw ni dan gi jingte ni trai sitom ni korket ang tangi pangi jinjar handai u jisu la yap badaka jingyap jong ni mi no nagata jinglang barem bad ni pegang ni snam baday nangta ni sayo mat ya kata jingem ko betumai bad day nang ni sa ong fi bahabo blay wang ka kitab Exodus kalau ko bakhaar nakad khat ko baar wang uniw lang ko banay fi baningkong lagi banay ulang fi banay baningkong juga snap balay wang ningkong na magani sedang ningkong lagi jiw bar khat kini ko bagi mi na Egypt yang ngiru hakabakan jaman sim kada ko jing sedang thamay yaki wajuk san nagatunga bapi wan naganiam ko bakum no Wujuksan bapi ong ating nga day kum tangam jule kum ta ngangami dan gibri bang pin pediang yu Jisu pin kala ka bamot ki ong ani ngila pediang Jisu na do bampat pun ngi naman ngi day gibami na kay Kristan don gibri bahikay kum ta nga khwang nang fi pet bayo fi babi ka bigisngi naman la pi klemmi na ka pop fi klemmi na ka jinglang bare pi klem mat yu Jisu ka jingem pi klem da yo pediang ngi snam ka jingem pi klem ta ka donot ka jofi da ngi snam ngan ong fi ngi ka Kandai ka bapinyo I ka jingyap kanomia laban Passover ka jingyap ka bakren ya ka dujak kanom laban ya lai ka dujak kandai ng tagibrio ki bakintat ya ka snam ka jong Jesus Christ u blayu la po igani am ka jinglai bapin sngot ho igani nakata ka dafi ngasngot na palat igani ka ktian bapite pin sngot ho ba blay u da po igi kon Israel udah po iki kon Israel tangin ni puli kindiat biang igini ke kitab Leviticus kalanang ko ba arpulai pinda puli igini ke kitab Leviticus kalanang ko ba arpulai hagar khat ko basawang kini gilang ki jingkhawai niam ki jong try dapat bahay kita kitin bang ki jingkhawai niam jong try mde ki jingkhawai niam ka ba blay ubo lesing ang mde ki jingkhawai niam ki tau hi ki kon Israel
Ndai ko malang mangi minta mangi thawi ki birthday mangi thawi kita ki Valentine's Day kita ki Mother's Day kita ki Father's Day kita ki kilami segi dia minta ki film tip show ya ki bo breu la thaw bu susuntanat bene khawai kita barakhat ki bam phutda ki bam mentoy eruya hare ki ni ki nyautul ki jing khawai niam anga Bible nang ningel nang kitab Leviticus nang ba arfulai ko sawang ki ni ki long ki jing khawai niam ku jong try ki jing sang bu khot ken ya ka ba pin pen bena ngakwa fin singa ba ya ka ba pin pen bena yaki halaka ayom kita dan ki season ndeben chule lang chule klomar chu celebrate yega taka niam jong jing jong taka ying trap chule klomar ka no ko por ndai kim la ban ne kum ta ki khoni sel blay de bo daka ayom begin haban ne tikat kum ki ayom bo namar blay udon ki ayom ma ka Bible ya ka tai ka testament ka betama udan ka ayom ban pha yu jisu udan ka ayom but day nega tega daw nga kwakan ongi fiba kinegi degi jing kawai niam ke jong try uplay uda bo ikene ke degi divine order nga nega jing bo bakin japlay ka baki khoni swel kim laban pen ken unono ba pen ken yekene uday ubam day jiu day Israel day ban ot yu una ka jat dari Israel un hap ban le ikini ki jing kawai niam namar ki day ki jing kawai niam jong try kiba halaka ayom nga kwa nga nong fi ni kitien fi fin de pule kitien English ka ong kumne la fin pule ni ka ong ni kitien ka ong ka jing khawai niam jong try the Lord's feast ong kitien English but ka jing seng bukhot udah angkumne ke convocation ke dege kenja rehearsal ke dege jing lang ya kaban pin bena pi ke dege jing pin bena ke dege rehearsal ke dege jing practice ke dege jing le lupa ka ba blay upha e ke begin practice ke dege kren bangi minta ni haban practice lupa ya ka begin mat e dege jing khawai niam ko jong khun lang brat ag dege sngi jong ke jing rong no ko jong try na ka daw na kwa ban dang batai kita kan jerong hendrek na kwa ba pin chu sngo thu tang ta bau blay ulale ikini mapin sengtu bau blay klemle kurumar ula pa yu jisu tek kumbale uti ulang berat hagari Egypt ban le tek ye ketuga snam ban cross support jong ketuga ke jingkhang jong khon Israel ro tek ban pen pau ke dur jong ding fna ban pen iba uni ulang berat ro theo ke jing perfection ke jong ulang berat ke theo ke perfection ani ke jing janai ke jong Jesus grace but men ka singi yang hang ni la ban shikri gumne dai nama bangi yang hagata ke jing janai jong ke snam ke jong khon lang berat ubalang Jesus Christ uba klempop ang u Yohanes abo pertai ni ke gospel jong Yohanes wang uni ule khon lang berat jong play uba kitno ye ke pop jong ke pertai kata ke ke jing shisha ke ba u Yohanes u perta hangtai haka jing tho ke jong na kata ke daw ngakwa menta ke sngi bangan kren ni ne ba fin so tho tangi ni pet sakaba ar ke jing khawai ni pet wang gumne uang ko ngini puli bro ar kini gelenang tangan puli shwana ngini kitab Leviticus gelenang ko ba ar pulai na khat ka ba san uang hau benai bening kong fi ke to de ge klan mene ye ge jing khawai niam jo ge jing la uang hau benai bening kong ge sngi ge khat sa jo to benai ha ka ba no sngi ge mat ha ka ba la jan me kan long ge jing khawai niam ge jing la ge jong trai ge tangala de ikai fi ka ba bot nang ta uang ko no bat ha ge sngi ge ba khat san jong to benai Onlang ka jing kawai ni amukpu baklem tiat yo try nyo sngi bin bam yo kupu ubaklem tiat dapat bahai ni ka jing ikai ngakwa ngana keren ba waju kerki ma pishukwa ban tip no shikmat tam so to kamlang ngana kwa bakumba ngas no to ngakwa ngana tap abi baka jing kawai ni am gaba ar gaba de ban ye kawai no marsendap ni ni am jo jing la ban bam no yo to kupu baklem tiat tang shisni edem Fi kenik kat kum gi nong tho gyong tang ar pu sau kan ta kila hab ban bam no kirki yaw ni u kupu bakhlem tia fi dai ne ga daw ga kwa ban pen ifi tang ni puli biang nang ni ga kitab Exodus kul nang ko khat a fi in la dap ni ga niam du jingwa ka bible ko ang ni ki tien snap wong ko ne
pulih gini ketin ke jong play ke ong kene hagal nang ko bakhat ar ko bakhat saw kani ke skiru kan lang fi ke jing pin kan ma ba pin rakhi ro ika kum ke jing khawai niam trai ki pateng jong fi pin rakhi ki ken ke jing khawai niam da hukum ko bala kita en nyau ski pin ba mi ku pu ba khlem tiat ke ski ko pin bret no yu tiat na ki yeng jong pin ba unu no ba mi ku pu ba de tiat na du ta ke ski pin ko ga du ski pin nyau ye ke ta ko men sim on ot no na ki Israel hagal ski kan ko ga lo jing khawai ba kentang ba ski ke ben nyau ru ke jing seng ba kentang wat le kam ru hakitang ye ga bo bri bo ubam tang kita ula ben le fin rakhi niam ku pu ba khlem tiat na ma ga ni ke ski ngan ya lam no ye ki pat ba jong fi na ki Egypt na ma ga ta fin rakhi ni ke ski hagi pateng la pateng jong fi da ka hukum ka ba hala gerta singa ba wang hau benai bening kong haga ba khat sau ski jong tau benai haga ba jan me pin ba mi ku pu ba khlem tiat fi hadu ka ba arfa wei jong tau benai la jan me nga kwang en pin fi kum de singa ba wang aga khat ga ba lai pho wang finum bam ru bala de tiat hagi jaka shong jong fi baro pin bam lo ku ba khlem tiat habaro gini ki sngi marsen dap gini ki jing khawai na ki jing la kin hab bam ni ku ba khlem tiat fi inda ki bam ni gini ki jing khawai ni am jong ni ku ba khlem tiat balai wang ni gini ku ba khlem tiat balai la khat e ka ku ba khlem tiat uni ku ba khlem tiat balai udak maham na mare yu ku eu no kupu gi shet no kau ki Israel ki shet letia kna bon sip begin bam ndrei hagri gisngi u play u da maham ba u tiat ulum betman ki o gi yin Israel ha begin sabama gi se mi no ta wang bin bam no da ka kirki balai pitep sha yo tiat namar uni kupu ka teu ye ga met ga jong Jesus Christ uni kupu u teu ye ga jing im ga jong Jesus Christ but uni ukpu ubakia bam ya ukpu baklem tian ka kren shapang ka jingem ka jong jisu ubam dan pop dan tiat apa uni ukpu ka bamot u jisu dan pop kandiatu udai u try ubam dan jingduna ubam dan pop ubam dan tiat fitena ka daw nga kwa ba finyo iba uni ukpu baklem tiat ka tell you jisu ubam dan pop ubala yap but uni ukpu ka tell ye ka jing mo nga nong ne ka jing khawai niam ka jing la ka tell ye ka jing yap jong jisu henry ukpu baklem tiat ka tell ye ka jing tap yo jisu ha ka jing tap kata ka ba don kampalat ba Pilipin snoto na kata daw ngala dep ong pa ba la fi snoto ye ni niam de jingla pe snoto ye ki even ye ki jingja ki bo blay po yo Jesus Christ ba ye ki jingshakri blay ha ga testament ga batama pinung klomar kan wan shwa ko po klem tiat alin kita nang ta ka sa wan sa ga niam ga jingla e kan wan shwa ga niam ga jingla ba fi sala ye ka ban mat ye ko po bo klem tiat ga ba kren yo Jesus ba klem pop ba uyap ba la tep yo fi dene ka daw ngan kren kan diat igini singa ba ngan pen e fi gini kene gede ke kham don kam fi balai pha ba mi kupu balai hangni ukraini ulang brat hangni kupu ulang brat ukraini uchis ukupu ru theo uchis Christ fi dene ka daw la ngan kren gini gede ke bijrong ba fi aba ngan kren ukupu jiso abu wanti ni ke pertai wang ngangalang ukupu jo ke jingem ununu babam na uni kupu unio igajin imbam chukot ki kpa jong fi wanga kalnang ka bandrio jong yani song ki kpa jong fi ki le bam to kupu belong ka man an regle yap no re ununu babam ni kupu ba wan beneng unum yap sho lanu but abang kredi uni kupu ba klem tiat bo blau la de bo la panang ni ude kupu u ba kren jipang ka jing im ka jong jisu ka ba klem pop ba ka kren ni ka jing tap yu but nga kwakan pen ifi uni ukpu baklem tiat ka kran ni evite ka kran yo Jesus Christ nga bangan pen ifa ipi ba hang ni finyo igi jing kraw go jong play ba uni ukpu pite pinum su yo ukpu kum to yo ukpu bi shim no kaw la ban no kaw bali but na fi shim no kaw fi haban lemno fi haban grinding
ban da fi pin luwet yu bi ban ai man ta da fi ban crush yu bon sin ban crush ban knyat yu ban knyat yu ban knyat yu kekren ba habau jisu wan ching ni pertai ndai tang bo shuan ni gaban yap ndai kan mau la crush yu kan mau la pen luwet yu na ma ki jing ring kang jingi ong u Isaiah kal nang ka besan polai but dai ni ka ta fin si sku to adu kat no bo blay u e palat ngi bo wan ra ngi ga dur bo nu kupu ba klem tiat de ba la pen luwet yu wala da dan pop dan tiat ndai la hapan pen luwet yu ban le yu ban pen kia wal ga jing pang jong nga ba jong fi la bom la tiat la crush yu ni ba crush ka ba kriat khnyal ni kupu ka krem japang ka to ka jing ya bom ka jing tiat ka jing ya ma ka to ka jing ya pen mong yu ka jing sanar yu ka jing ya pen kit ding fna yu kan yu ba khan ni ba la crush yu kum yu tu kupu bali u ba ki jiu kin hapan pa ma ka to ski shwa ba kin mi ni Egypt but nga kwa nga nong fi ni ka krem nga met ka to try ya ka bala crush ya ka bala tap yu hapo jong ka to ka oven na pa apa ka to pay ka na ka ba don ka ting ba ban tang to ka ba kren ka jing tap sendan yu jisu ba na tablet ni u hang to apa na ka ta daw nga yang nang ni bangan ong fi defin slo to ba ya ga ni u kupu ba khlem tiat ka kren yu jisu ba khlem pop henre yo ba la pen wet na ka ban ta jong ba jong fi ba nga fingi haba na bam haba ong bam vi kene kene fees ba pin bam yo kupu balai bu jisuan za ye ka tai ka lot sapala ni ye ka jingkhawai try bangi haba na bam ka bangi ya bam do benta dan gi bishi bam ka dan kum ka jingle niam reken mau ngi bam ndade tang ka jingle niam reken mau ngi da mat ye ka jing penem ku chong try haba ong bam teng teng gi dan gi bam so to gitu but what ki ju ku por ki pet no try ka nang ka ban riu jo yanis ka ba ka bon ba usundran ula pet no na mabuong utaw bomba me ka do bar bom di igisna teng teng gidan gibri bong udan kun jakso we ban ba me ka do we ban di igisna nga khwa ngani to ipi habo jisu ukraina ka bagin jaman se habo ong bam ka mot pinda ties pinda mat ka bakren ba pinda shem you try pinda mat ye ngani gijing pinda ties ye gijing ye u ba ude ba khlem pop ba ude ba ye fi ba pinda mat ye gijing ye gijong play ba pinda shem ma gijing pinda thai ye gijing penem gijong try haga bakin jaman sim bakan da dai ga pina mat ndai ba bisu hiar patang na kanyam hare ba pina shamyu jisu haga jing em ka jafi pa tangan pen e fi kandia fi aba on kupu ba khlem tia puli na ga bible ukwa ga jing em kristan jing ba ga ban nong ta na ka dawngan puli fi stis ki karen ga bin kong kala nong ga san pet wa su pol bu tho igene upun wan ni kupu ba khlem tia nan puli nong ga san shiti ga bin kong karen nong san ka ban riwa ka ta ka jing le sarong jong fi kam long ga ba hato phim jutip bai thiat i bakhon khindiat i pensiap ya baro kawai ke shiling nun upu em wat ke jing sarong ro ke thiat phim tip i wei jing sarong ab i rong ke jing em ko jong brio u ba shikri play i pensneu lut ye ke tu baro ke jing long kristan ke jong na ka dawa ba fisneu tho i ni ki kan ya rap fi ba fin weng i ke thiat na ke jing em u thiat jong ke jing sarong u bening ko uni utiat ngani tu fi udai ubangi de ban bret na gajing habangi la bam ye ukpu ba khlem tiat ubala Jesus grace try udai bala penret ilade ubala kongo ada gajing yap au upola di siti ki Filipi kala nang ko baar ula kongo ada gajing yap ula penret ula pensuda gajing sarong ka khlem yo jaka udai ba khlem tiat umdalu tiat jang gajing sarong au Jesus grace pedi wang shishu kum no khat ben nhau jong ne shiti ki karen wang na marketa to ye pen khoit no phi yo to thiat uberim ba phin long ki shil khoit ki bathma ko ma phi long ki ba khlem thiat na mar ru yo khon lang brat ga jinglat u kresken ya laknya no na kabenta jingi kum ta te tongi no mi khawai do thiat uberim limni do thiat ka jing bishni ba ga jing baman henre do kupu ba khlem thiat jong ga jing smor ba ga jing shisha nga da kwa ba pinda yo e gane what begini ga jingi kai niam kite ki pingin shele niam em kani ga ha ka ba kin jamin sim u play la bu la pa ang tai ga testament ga hang ta ka dan ga jing mayan hang ta ka dan ga jingi kai hang ta ka ga ba kraw ba wa so pal kuren ga jing sarang bo do tiat u berem ukuran ang ni sipang ukuran ang ni sipang u to tiat u berem u bala u tiat jong ga jing bishni Femi ibi jing bishni barong kandial ag jing em jong prio pensneu lot ag jing lang jong ubra mne tama pensneu lang seki wairu
bat ka ba mi ne ukpu ba khlem tiat bat yela de pat pilong tiat nga khwa nang fi hagini pa what I lat egini ki tiat barim utiat fi gim di shet lang shikilo ata no moida tep shipawa utiat nga khwa ni fi bilem ta pile bobi utiat ne to be tep tang shikilo ata no moida ba fi mat ban shet jing bam ngani kai nang ni haba fi shet fi ai tiat tang khndia ni si on soda ni si on baking powder nga khwang ni tv de yeast bang ikran na ni ka ktien na bang in ga bible bi jiu man shwa ki pendan kam no nutriat yeast bang khwang na film judan tap tiat jibon tiat ide bi shim kandiat shit kandiat bi tap on to po ba tu ku se braway pinyo igi brio bi dan tak kandiat i jing sarang se braway pinyo i brio dan jing bi shni tak kandiat se braway pinyo i ubadan tiat jang jing baman ngani ki bi snil dor braway naga daga daw ukpu ba khlem tiat ngani tu fi de ka jing sngur ba ka jing shisha ngakwa ba fintep ba pila priang yu jisu de ub sngur ub shisha ai nga mafiru nginomia ege bam shisha rei tongin ba minu kpu bekhlem tiat jong jing sngur bat ke jing shisha fi nga nomla ban kren lot digin rei nga shipin I fi hangne ba fi devin sngur tho ba khane ge de ban kampalat fi tentang abang hi kai ting jomble shi ya stat shi ya series shi kren nga khwa nga nang fi ni pa ngam kwa kumta ngam kwa la da fikir ke la si phim dan jingi dai ba ni jingi kai na mangam kwa bangan chi kai ba pin chi tip ke jing tip kam mentoi la kam long applicable la kam tre kam ke jing em ja jong fi nga kwa bangin na pin tre kam haba bi ba mi ni niam jo ke jing la ba pin so tho ba bi ma ke jing pin em ke jo tra haba bi ba mi ku ba khlem tiat ba bi so tho ba ke jing em ke jong fi ke dai ba pin ma ke jing ya ko jo ji so hang ne fi so tho ro ye ke jing mo jong ke jing baptist le se ke ktien pin baptist le singam sahi kai ke ne de hare ye ke jing mo jong ke baptism la ne ke jing pin baptist ro karung hang ne Fide na katadawa de ba mayan palat kini ki nyaw tuli jang jingkhawai niam khon Israel fem tip kini ba u jisu yap ngani toy fi ka kren jipang ka jing yap no ka jingi dakabala ba dakabang yap no ka jing lambre ma ka pop ba de na katadawa si kai gini ter ba kini ka ba tap yo jisu ka kren gini ba tap yo kupu hapo jong tuka lawa ding ba ka ba tap sunani wa jupa ka ba kren ga jing yap jong jisu but ngani te ve ki ba mi to ku ki tap yo na kloje do na ing the sound on yong gum to ba nang ta de ki sei no to ki sa ban ba mi o de ga ba krike ka kren ga jing tap yo jisu but ka kren ro ga jing tap yo ngi ru kom to ga jing pen baptist ba de na ka daw nga kwa ba pin so to ga jing mot jong ka ba jing pen baptism ka mot imas dip ka ba mot ka ba wi ka ba tap support jong ko ka ba kren ye ka jing tap no yo jisu sa pu de ne bin lap no sti ki nong ro kala nang ka ba henrio ba dai na ka daw de fi singo to ni ka jing kai kan ya rap de fi bin singo to ye ka jing mot jong ka tien ka jong play te men ta ga singo ko bin fi tangane tongin pa mi ka niam jong ka jing lai da ka ba shai tongin yo I ba ni ka ba mi ku pu ba khlem tian ba bi singo to ba ka kren ja ba jisu ba khlem pa ba kum no ba la crush ni ku pu ba kum no ba la knyat yu nu ku belong try jung ba jong fi bat habaki knyat yu msha ban tap tian number try ka kren ru fi kindia chobangan pin kod nga khwang anong fi habo jisu ukraini ni ukrain ru gospel ga jong Matthias kal nang ko ba khat ri bi puli khat besan wa yigi sinrat kyar no tiat jong ge farisi bat nda ba ukraini ni umot ban ong kyar na gi jing kai ki ba pakla Pipulin ng shiti shu Timothy ki bening kong lang ba sa khat bening kong wang hagi sngi ki khat do don ki ban hap na nag jinge da ka ba pen sha skor ki min sim ba shukor ba hagi jinge kai jong kik so the check ba fi sno ki jinge kai da bat ba hagi jinge kai ki bam shai la da fi ngot ye bam shai ki bam jinge kai ki de tiat ki jinge kai ru ki de tiat dan ki jingi kai ki beri mentagi ba wanra ki jingi kai ki balong ka tiat na kwa bin de pikir bahan mar ka no ki jingi kai ki bam dai na ka jing pen pau ka jong min se ma khoi ki jing shai ka ba support ka tin ka jong play ka ba shai ki dar ka dai ka ban na ki ksot ba ka ban pen snefi hagi ni ki skidan jibon ba kum kita ki jingi kai na ka ta daw tongin tip habangi ba min ku pu ba khlem tiat bangin tip ba ka ni kren ni jisu balong pio ba khoi ba janai ka kren ru ka jong ko por ye ka jing em ka jong ko ba khlem pa
no bala tap yu ba ga kren ru ba ga jing em jing den ba ngina bam ngiru nginum dan jing sarau nginum dan jing bishni nginum dan jing baman namar taw du thiat ga jing em ba tong in long gi briu ga be khawa yu nia yu kpu ba shisha ba sngur u balong ga jing em ga ba thmai ga ba shisha ba du trai ban nga ngat kini ga lang ga jing gar khu ba krawi fi min ga sngi ay ni ga jing hikai ga ba nga kren kande ukpu ba khrem thiat fi kande ga jing bam ga ba khrem thiat ba fin shakri yu blay ga jing khoi ba ga jing shisha ay try un kur khu fi ma ni ga jing hikai ga ba ngan sange no khndiat hagini ga sngi ba ngin si ba tang biang la shai blay un kur khu fi ba ni ga jing hikai but ngada nget skem ba fin bot ini ga jing hikai share ka subscribe igini ga YouTube na mga la ay YouTube menta igini ga voice message kan ko jing mentoy ka ba kraw ga jing im jongfi to blain ko khui fe igini ga par nginya le lang ini ay ngu yu try ko pa igini ga par nga kamen palat ba nga hika igini nga de snongu ken try ba ba nga pusan ba nga pelet jing mot ban perkhat igini ga nyotli ki jingkhawai niam gi ba mela bu ken try yagi khon Israel gi ba de kat kum ga season ga ayom gi ba mela bu try plan gi dan ga jingpen pau Pleng gedan ke beri hangni nak benta jengi menta try ai ngu ime ko pa ba melong blay ba kraw palat badaw men se ma khoit me pen shaingi yarap kat bangadang kren ni mal ga sngi bi briu ge shai bi ni yo sandan ye ga jingla ga ba mat ba bi ni shakri me ga kom ga badai ba ngini yo ibe ga jing im jingi kan poi she badai gen try ni ai lot cheme ga buram ga jingo ba ga jingiro ga kuteng ga to chi sungi twai amen but amen